Di aingu yo play sa sisian pat lingba jo kani step. Kabang kasngi ka bakraw kasngi ka bakentang kuit ke jong play. Kabakum ki bangai how try unong penimbi ya jungi Jesus Christ. Ngin yo ya kala. Ya kawan syakri yo play. Daka jing kemen. Ito play unker ku yang ilang barok lingba kani kasngi hi barok kawai. Un yalam ya kajing im jonga un yalam ya kajing im jongi. Daka bor ka jong mansiam hui jong ko. Man nga ai ku play pi barok. Ki para bangai ki bait ki jonga. Sa sisian pat. Haka kerteng ka batiang tambat ka badon bortam. Ka jong try bat unong penim bait ya jongi. U Jesus Christ. Tika kubor. Haka ni ka step ko menta. Kalong ya ka bangalapan syong nong rim. Naka gospel kat kumulukas. Kalenong kabahinyo. Kadekot kabakat way hadu katsan. Kalenong kabahinyo kadekot katway hadu katsan. Jisu upen impat. Yau kun karyo kentay. Jisu upen impat. Yau kun karyo kentay. Bat kapang pedeng kabangalabu kalong. Nagatu kadekot kabakat katlay. Habau try tiyo layo iya ka. Ula snowsen iya ka barula ong haka. Do what yam. Do what yam. Do not weep. Kalau ka pang pedeng. Ya ka bangalabu punya slok. Lengba jong kani ka step ko mata. Para bangit ki bait ki jonga. Habang ipai hagani ka ketin ka jong blay. Hadian bau Jisu ula penkot yu syakri urang ba hispa haga shnong Kapernam. Kumla syai ka sngi ula her syakaway pat ka shnong balakot 9. Kana Kapernam syakani ka shnong 9 ka jingay kumbasan puway kilometer. Bat haka jinglek jong ula lek lang bat kisenran. Bat ru ki pat ba babun berlien kilaya buat yu Jisu. Kilaya buat yu Jisu. Bat habang ipek haga dekot ka bakat ar namar kata. Kini ki ar kenhuon ki pat ba. Kilaya kenduk lang haju. Kawai ka kenhuon ka buat. Ya ubriu ubaim. Daka jingkemen. Bat kawai ka kenhuon ka buat ya ubriu bayap. Balara haka kerong. Daka jing yam, daka jing sngosi, daka jing lenyar. Bat daka jing pat do nun. Para bangit ki bait ki jonga. Ka ka baja hadin jong kata. Bat habang ipai namar kata. Haga dekot ka bakat lai. Jisu namar kata. Hadin mulai kenduk. Ya kita ki kenhuon. Ulayo ya kani ka riu kentay. Kabayam, kabalenyar, kabalas pait do nut. Bat ulas snowsen ka. Ulawan hajan. Ulas snowsen ka. Bat ula ong haka. Yakini ki kentien. To wat yam. To wat yam ula ong yakini ka riu kentay. Hadian bolo iya ka. Bat ulas snowsen ka. Uong yakini ki kentien pentengan da kabenta jongka. To wat yam. Para bangit ki bait ki jonga. Kai ka baja hadian jong kata. Neu Jisu ula sange no tang hakita ki kentien pentengan ki jongu. Bat syuong ya ka to wat yam. Bat baun lek no. Yala ka jong kalenti dan isyala ka jong kalenti. Para bangit ki bait ki jonga. Kam syem lalong kumta. Jisu ukdam sange tang haita ikentien pentengan ujong Henry ngin ya pek namar kata hagad khot khat sao khat san kai ka baca kad khot khat sao khat san ti ulawan hajan bat ula kta ya ka krong ba kita ki baya ba ti kilayeng bat ula ong ku samla nga ong hami toyeng ula le yu hadin ki ktien pentengan ulawan hajan jong kata ka krong kita ki balaya ba kilayeng bat hadin ba kilayeng ula ong yu tau samla bat ya ya palor jong kata ka krong wong ko samla nga ong hami toyeng kai ka balaja para bangit ki bait ki jonga hakad khot ka bakhat san ti uta ubalayap ula kishong bat ulas dang ban kren Jisu ti ula ai no yau tau samla ha ka kemie jong ha ka kemie jong ka jin shap ti yang te kalangat ha ki baro bat kilay ro yo blay kilaya ro yo blay namar menuru kimpat jio i ka bakum kata ka jingja
Bau berihu ubalayap un empat sa sisian. Reu Jisu ubalang ublay udon ya kabon. Ban pen empat ya kamansiam. Nama day mauuba ay. Ba day tang mauru ubala ban simpat ya ka. Para bangit kibayit kijonga. Kumbau Jisu uyoi ya kani kariu kantay. Kabayam kabasnosi kabapat do nut na kabantala ujong huon ubayit ujong ka. Hadin bulak ano. Jisu yo iru yang ayangi para bangit kibayit kijonga. Kumbaulas ngausen ay yaka. Jisu ruun ngausen ay. Nakabenta jonga. Nakabenta jongi. Para bangit kibayit. Jisu yo i. Ya kijinya syam. Kijinya kendo. Bat kijing tenjuk. Ban meding. Kat haduk ban pelong yangi. Bangin yam bat pait do nut. Haka jing em jongi. Haka jinya kendo jongi. Haka jinya syam jongi. Niyam namar bagi do no. Ya ki ba iet bat hon jongi. Hayeng hasam. Ni ki parlok ki para jor jongi. Ki bangi iet. Niyam ni pait do nut. Ni benut. Ni sa nut. Hadu kata-kata. Hendrai para bangit ki ba iet ki jonga. Day tang Jisu ubala pat ban pentengen yang yangi. Dau mensia makoi ka bor jong u. Ubaong yangi do wat yam. Kumbau laong ya kani kariyo kentai. Ngiyam namar baka jingban bajur jong ka jingpang jing stom haka medok ka jongi. Ngisno kumbau om don lat om don nanti lakot kalat kalenti. Naka benta jong abat jongi. Henrengi day ban ken mau ya kani. Bah kadon kabor jong ka jingpen kia. Haka kerteng ka jong Jisu. Kadon kabor jong ka jingpen kia. Haka kerteng ka jong Jisu. Tuat yam. Hendrai to wan syau. Wan syau para bangit ki bait ki jong ha ki para manusia. Wan da ka jingai. Hau Jisu. Ki kmi ki kpa. Ki yam na ka bentala ki jong ki khon ki kti ki jong ki. Ki balalong ki khon pongka. Ki khon kebait syapuloi. Ki khon jenrai. Ki bom snap show ya gejing senang gi gejing kerau. Ke jong ki kemi ki kpa. Ki balayat hala ke jong gamon. Ki kemi ki kpa namar kata ki yam na kabental ke jong ki khon ki kti jong ki. Laki long ki khon sunang ni ki khon kentai. Don ru ki khon ki kti ki ba yam na kabenta. Laki jong ki kemi ki kpa. Namar ki yam haga di kabang. Haga buat katanglang. Ki yam haga jing sngopa jing thala. Jong kani ka pertai. Kido jingkermen haba ki pech lagi jong ki kemi ki pa. Don ki khun ru ki ba mati ka bakum kita. Haki long yeng ki long sem ki jong ki. Henrei tongin nom duk jingkermen. Henrei tongin bu. Ia ka jingkermen jongi. How try ba unong penimbi ya jongi u Jesus Christ. Uneu Jisu. Un kta ya ki. Ban un peniyeng pat ya ki sasisian. Lagalong ye ki khon ki kti jong pi shenrang bat kentai. Ne lagalong ye mei pai jongi. Kumba ulakta ye ka krong. Ka jong uni u khna samla. Bat ban ong ye u to yeng. Bat ban ong ye u to yeng. Para bangai ki ba ye ki jong ha. Ngiyam ru namar ka jing sha te amrao bat jing sngorem haka pop bangilale. Haka pop bangilale. Hendrai don ka jing ai. Don ka jing seus pa ay. Don ka jing pinim ay. But don ka jing map ay. Haka kerteng ka jong Jisu. Haka kerteng ka jong Jisu. Haka kita u Isaya kalau nong ka basaw pulay ka dikat kat prabat arusan. Utray u ongkum ni. Wat kan mau ya ki ay ki ba mensyua. Lemni ya ki ay ki ba rim wat perkat. Nga mangahi. Ngalong uta uba pendam no ya ki jing rengkang jongpi. Nakabenta ya ladihi. Bat ngan om ken mau. Ya ki pop jongpi. Ublay. Si sien bo ulama bi kerengkang ki like ki let ki pop ki jongi. Un om ken mau syu. Ya ki pop jonga. Ya ki pop jongi. Habaula sait yang i daga senam. Habaula penkhot yang i daga senam ke jong Jesus Christ. Ya ki pop jongi baro. Niyo namar kata ya ke jing mau ai na utrai u nong penim jungi u Jesus Christ. Haka jing kran u Jisu ba kabrio balakem namar ka poklim jongka. Ngiken mau bagi kentien ba kaddo ba u Jisu la kran haka kilong.
ngaru ngam penrem ya pa to kelek no bat do wat le pop shu ngaru ngam penrem ya pa ong jisu to kelek no bagi kentien ki bakat do kamu belai wang bat to wat le pop shu Yohanes pra khat we kekeren ya kata rabangai ki bu i ke jong ka jingkhot yang ngi lengba juga ni ka step kalong do wat ya ka ketien pentingan ka jong try jong Jesus Christ ka bola pentingan ya ka ni ka riu kan thai kalong ka ketien pentingan na ka benta jong iru lengba juga ni ka step do wat ya Henry ngin wan show Jisu daga jingai bat ka jingkermen bat tu ngin ai tilut ha u ye ka jingkit bakia jongi baro Jisu ong tuan hanga pi baro ki batai bat bakia ka jingkit de ngan penjam ya pi kani kalong ka kular ka jong try bu nong pen imbi ye jong Jesus Christ ong tuan hanga pi baro ki batai bat ki bakia ka jingkit dengan ngan penjam ya pi Matius Katway arpu pra ka dekat namar kata para bangai ki wi ki jonga ni dei ban kan maru ya ka ya ka bala tho ha ka ketien ka jong play ka ba mau try ulong hajan kita ki bala pai do nut bat upen im ya kat ki bas ngosi ka mensiam ka jingyam kala bansa himit hendrai ka jing kemen kawan men step kata ka de ka jingkular ka jong play na ka banta jong abat jongi ki banget ki ba shania ki ba IT hau ublay khot ingi lama jong ni ka step uong do wat ya ublay un kar khu ingi ublay na ka banta ko burom jong mini duai try ni ai ngo ya me ba ma ai hangi ya ka de ka tien ka ba khuit ka ba im ka ba sha ka jong me ka tien pen tngen ka jong me ka ba me ong ya ka riu kan thei to wat yam bat kan hiru ka long ka ju ka tien pen tngen ka jong me yangi ki khon ki jong me ki ba im ha ka ni ka perthai ha ka ni ka juk ka ba menta ni ma chibun ki jing ki jing kendu ki jing ele ki jing pai do nut ki jing yam khang ba ki jing snow si jong ka jing ya rengi ai ngo bangi don ya me u blai u balong uten rai jong ka jing kermen uba ai hangi ye ka jing pen hun bat ye ka jing pen tingen bat uba khot ye yang ha bat yang shimti ko Jisu ba ye namar kata ye ka jing yam jong ha bat jong yi we bi we ki khon ki ba ye ki jong me lek daladi hi ban jingo kerpan na ka banta ki long yeng long sam kristan ki ba mat atrai ye ka jing yam thang ye ka jing pai do do ha ka jing im ka jong ki lek mami daladi hi ban pen kendu ban pen hun ban pen tengen dalau jong men sim ko yu jong e ngau ye ki jing duai ki jong i da ka jing hek ka bas kham ye duai ha ka kerteng ka jong Jesus Christ u bau try jong au try jong nadu menta shidu ki artaba ki ba bom bom chukur amen